ka jing nang beteng jong ki jing perking jong ka an bat ka jing beteng jong ki nong yele persya lada khen kelum ka jan yerangkan henry ki babon ki nong yele persya kilangat ha ka shrip jong ki jing perking ka an kani gede ki jing khun ki bor polit bat ki kenhun ba pher ban rat ding khong ya ki jing bon ki nong selan drugs bat ki nong pendon kam drugs ha kir kom pendon kam ba pher don na pedeng jong ki ba shusalan don na pedeng jong ki ba di pateng bat don ru ki ba pendon kam tang ha ka ba di yelade bat don pat ki ba le bar arteli ki kam kata bandi yelade bat ha ku juga por bandi artat kini kilanang jur kat banang me kisngi ka jing di drugs ka jing salan bat ka jing syakam ka banang ka por hagani no pai singi ke bamanta ki bor kulit ke nongpo kila yo ban bat ya wei ubriu ubadi ban haku juga por ubadi yalade une ubriu udi bawan na kathan bernihan bat wan sim drugs na nongpo na ki arngut ki briu ki bawan ra na nong ba shalong une ubriu ban kathan bernihan ubala wan sim me drugs ula sabat no haki pulit ke nongpo police station kat ba ki arngut kila light pet na ke jingja ha ka por ba tu briu ubana kathan bernihat udang thmu ban lek phai mar sendep sim yo drugs bat ai pisa ya ki nong wan bo ha ka por ka ba ki briu ki shonglang ha ka wei ka scooty ka badan yo registration number ML Shiposi sau pra lai marsen poi ha police point ka badan halat bandrong sa DC office nong po upulit pengai kali walapan senge ya ki scooty namar ba ki klem phong helmet bat klem don jing tip halor ka jing don jong drugs ha ki ti briu kini kilangut ki briupan namar ka jing klumar jing mut ha ka jing sya pan senge ha ki pulit penyak kali keliat syarut bat bread ya ke bek rong yong ka bala tap ya drugs henry de ka jing subapan ba yo kini ki briu ki bread ya ki mar jabo jaban ne ka ek ba kamper kila pha tam yek te ka bek bat hama kali la lapan ban ba ka de ka bek bat tap ya drugs mar hang tahi kila pentip no sya police station hanong po bat klem pen slam lawan po ki bor pulit ban le ya ka don kamparo ki pulit kinang penlong ya jing toket nau te yo kam ban labden ye ki bidang khti hang ne ka kam kad adu pa penmi ya ne ka khubor ki pulit ro kinang penlong ya jing toket ka bapnya Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Ripoy District baju pelong shis yin shis tayo halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawer song bhaban a admission ye pi baro ki knaret pat ki balar baru ki bakwa bunyo ijina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal los nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school bakini simpan ta kiran san ban pen igi sap ki pong di bagidon ipriang sompai pi baro ki bakloi ban pulie agani music school ban tep khambanya sombha ban phone agini number pulai shibun